Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ngi khubor balai olum layok kem yaki armut ki briew bad uwei khynnah hadin balakno bakila show da katari yaki armut ki samla pule na north east ha Vijay Nagar Delhi kani ka jingjia kala jia ka por kumba sabaje man step ha kalai poetry jong naitung ka ba ki armut ki ba kyrteng zeri ba shepherd ki ba ki samla manipur ki ba pule ha Delhi ki la thit na kawai kedukan kat kum ko jubab deputy commissioner of police northwest u Bhimash Singh laong balayo i samut ki briew ki basyong haki baik ki lawan poi bat penlong jing kren dakaba yamai bat hakate ka por uwei naki ula sho daka white eu zeri haka kapo obadio shepherd haka benta shadin uwei uparlok jangki ula letra no yaki sha hospital bara hindu raw layathu ru hadu menta ki dan haka jing men saujur kumtala register case ha model town police station bala penlong ya kan hon ban tokit benia ya kanika kam kanika kan hon kala pe ya ki CCTV footage kala bishari ki call detail records bat pentre kamru ya ki lat khubor na ki paidbah ban lab ki briew badan keti ha kanika kam haka jing stang tokit layok kem yo Krishna bat Krishna kasyap bat uwei khynnah lay thu ru bakite ki armut kimdan jingjia le bi an haki por menshwa haka jing ya kren bat ki pulit laong bakila pentikna bakila le ya kanika kam kumta na kaleng pulit kadang penlong ya kajingwa ru sayo wepat ubriu badang lat bat kajing tokit kadang ya chakhamat ban kem no yo